Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Dang shisi asngi menchua, kani kan notice kala Satah hai ki kenro, badak mat dukan hai ki Thaiñ suara. Mentapat kani kan notice kala Satah sah Ichamati bat hai ki Thaiñ Shella. Kum hasai karab bat jatab bat hai ki wei pat kisnong. Kani kan notice ke Byrngem bagi tarai snong ha Thaiñ suara bat Shella ki jubu nong bela ni nong tarai bar Jylla ki ben phami no shisendon bat lada kimmi bat lada jai e kitrai kin hab banciem ya ka jingkit khli kani kan notice ka dei ka bom don jingsoi bat om don batep manu bawanta